nongrep haba utrai ukta yakiling kha kirisai ko jung u IT mat bat bensim kenang ba kata jing trai kan long sisya ba siso bat ba yo nong la ka long hakno kono ka jing trai la ka long haki kper ki pentor bat hakino kino ki bentak ba ma utrai sitom amaruk milinti ba sisen ka si un sa yo ban khai yu so ba bha na ka ta jing trai sitom ko jung Amal katang yu lingba kani ka pentor ka badan Hawas ke Hill District ka badai ka wei ka pentor ka ban jrong bang ilaban ong ka badan hapo jong ka jalame kriya jungi ka bang yu kani ka dan ha West ke Hill District kani ka pot kani ka jakarep ka ba ka dai ka bang ju khot kum ka madan iap ka badan ni ka jing jrong ka ba shirkai ba ka ba nadu ka srok ba national highway ka biai ding bana supian kum ju ru sha do shati sha ka mouse nak bernesh merandu blai kam jenga susu na gitu kejaga memang kita long sisa ke balak jerong bha hadu kata hadin kumba katu ke depor ngi ui baki nongrep ila yo ban ke ya u sembai lane ya usok jong jing trace dan ke jong i hadin kumba katu ke depor ngi ui ba hagini ki benai ba menta haga ba uslap lo pentut ki katu kat ne ki nongrep haga ba kila tray ya kini lingkha kirisai jongki hakabangi yo iru badon ki kebang ki bala mer hakapor ba ki ot yo kuba kumtang i ba haba wan uslap de ki haban islam kumta hadin bala rang ka jing hab jung uslap jing ailat jong ka memereng yu i ba ki paj ba nongrep kila sedang ban yami ban ot yo kuba yu so jong jing tristem jung i ban syok kuba ru kumju da ka jing teman nama kita habayo banyakren barkatu kat ni kinong rap kila pen pau sisya ya kajing snow kuman kajing snow ban aingu ya lau jong nong thau namar ba ula pli kilat kilinti naga bata jongki ba layo ban lumban lang ya ukhau kuba ha ka ba maki layo ban tristom kumta kila pen pau da kajing snow kuman bar ki kyrmen ba aling ba kan ni kajing ailat jong kamai mariang kin sayo ban pendep no ya kajing tre kajing kata jongki khamtam yu kuba ka ba maki layo ban tristom hakini ki singi ki benai ki bala lek no